Te prolog sajisen ngapriang snyobai phi lengbakan ka video sha ka step channel. Te shibit menmet ha por shiteng sinya ka Portugal kanikun bersya ia ka Spain. Ha jingele kai ha ka round ko bakhan reo. Ka tim ko bajob nagani ki jingyukun kan ya rung sha ka quarter final. Kuman sepun kan mau ha ka FIFA World Cup house name R1000 R4R ka balong hari kata. Kalentiai ka Spain ka lakut ha ka round ko bakhan reo hadin baka syarem ha ka Morocco da ka jinga shot penalty da lai la not goal. Kumjo ka Portugal ro dai ka ri ka ba syarem hi ha ka Morocco ha ka jinga le kai ha ka quarter final ha ba ka Morocco ka la job ya ka Portugal dai vei la not goal. Ti ka jinga le kai shibin menmet ha ka por siteng snya kan long ka vei na ka jinga le kai ba ki riu age football ki kwa bha ban saki. Hoy dan bon ki ba Christian ya ka Portugal but dan hero bon ki ba Christian ya ka Spain. Ti ka jinga le kai kan long ka ba song shit but ka jinga kani ban yo rung cha quarter final kan long ka ba ya khai bha hapdeng kini ki artili kiri. Hawa phai cha ka Spain ba deb job teng ya ka World Cup na do snem R1000 shipeu ka kamilanti ban yo ra sa ha ka sen ka ba Kadba ka Portugal ka bampat deb job ya ka World Cup tang si sen bat ka kamilanti ban job ha ka sen ka banungkong bat ka dayro ko ba khaddo ya Cristiano Ronaldo. Shushu oba phais ki khana hapdeng kini ki artili kiri. Ka Spain kala jam sya ka round ko ba khanriu hadin baka job da ka basuk ya ka Austria da lai la not goal. Kadba ka Portugal kala jam sya ka round ko ba khanriu hadin baka job da ka basai ya ka Croatia da at leve goal. Kamtam hadin ka drama jong ka VAR. Ti ka jingele kai shibit ka Portugal kan snyau scam namar na do badan o Cristiano Ronaldo. Ka Spain ya klem da job tan ya ka Portugal. Henry ha ki Portamenshua bonsen la job bed da ka Spain. Kani kan pen kan mauro ya ka jingele kai ha ka FIFA World Cup house name R1000 khat pra. Ba Cristiano Ronaldo uyo da ka hat-trick. Hakan ni jingkon ban penyakai damar lalai goal. Shushu kan penken mau ha ke UEFA Nation League ke baladep house name balala haba ke Portugal kalaan pelim ya ke Spain lengba ke jinga shot penalty dasan lalai goal hadin ke jinga kai damar la ar goal. Ti ke jinga le kai kan long ke basong shit ba kirang le kai ke Spain na do Lamine Yamal Nico William Pedri Pat Mikel Oyarzabal kin saya le kai bha ban penrem ya ka Portugal kum ka kaput. Henry ka Portugal da ka wei ka mensen kan pengkre ban ya kun teng ban peteng ya ka jingjob ban yo jam sya ka quarter final. Tekat ka tim ko ba job na ka ni ka jingkun kala pat ban ya kendo ya ka USA lani ka Belgium. Kat ka ba job ha ka jingele kai hapadeng ka USA bat ka Belgium ki ba jam sya ka quarter final. Di perlu kasih abangan pekut ya kan iki video serta iki komen jong pi yano pi kersian pi kuat bako Portugal kan job dan ke Spain kan job ha kan iki jingnya kun. Di terhadap ngeliat kendo ke wipat ke video kublai shibon